Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa une u notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ruh ban follow ïa ngi hapoh ka Instagram. Kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki artylli ki post la pyllait da ka North Eastern Police Academy lane ka NEPA Meghalaya mynta u bnai 2022. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Lifeguard bad Superintendent. Kin sa pynlong ïa ka walk-in interview ha ka 27 tarik bnai January 2022. Ïa kane ka post lifeguard kaba lait kawei, ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric, bad phi dei ruh ban don ïa ka diploma ha ka swim coaching, bad phi dei ruh ban don 2 snem practical experience kum u lifeguard lane ha kino kino ki kam swimming. Ka salary lane ka tulop jong kane ka post ka dei 19,900 haduh 63,200. Ïa ka post superintendent kaba lait kawei, ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree, bad phi dei ruh ban don 3 snem experience ha ki administration bad establishment matters. Ka salary lane ka tulop jong kane ka post ka dei 35,400 haduh 1,12,400 ha ka shi bnai. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban pyndap ïa ka application form bad phi hap ban poi sha kane ka walk-in interview kaban long ha ka 27 tarik bnai January 2022, 10 baje mynstep. Bad phi dei ruh ban rah lang ïa ki documents kiba donkam kum ki educational qualification certificates, experience certificates bad kiwei kiwei de. Bad lada phi dei ba la retired, phi hap ban rah ka copy jong ka pension payment order kaba la issue da ka government. Ki official notice lane ki official advertisement jong kine ki post nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban download ïa ki bad phi lah ban pule lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.